Ban ong ba ka jingong jong i Doktor Batskhem ba im ju kham leit thep vote, kam mut ba im ju leit, hynrei im ju kham leit haba i peit ïa ka jinglong jong ki kyrtong bad ki party ki bym don ïa ka nongrim bad kiba kloi ban kylla jutang ynda la dep ka election. Ba ngi seng ïa kane ka party kum ki riew rangbah kiba don ïa ka jingkitkhlieh, ngi khlem seng ba ngin pynskhem ïa kata ka shuki ka jong ngi. Ngim shym seng ba ngin ïoh jingmyntoi lane ba kan don kata ka jingpyrkhat shimet ïa ngi. Ngi seng halor kata ka jingïohi ka jong ngi bad halor kata ka jingsngewthuh ka jong ngi ba ngin ym lah ban shu ïeh ïa kane ka ri ka jong ngi ba kan shu kut noh kumto, lane ngim lah ban shu peit matlah pat. Te dei hadien ba ngi la ïakynduh lang kum ki riew rangbah kiba don ïa kajuh ka rukom pyrkhat, kiba don ïa kajuh ka jingkitkhlieh, ba ngi la sngewdei ban rai rangbah sa shisien pat ba ngin sei ïa kane ka party kaba ngi la ai kyrteng ka Voice of the People Party. Naduh ka party ruh, naduh ka kyrteng jong ka party ka dei ka kyrteng kaba ngi la pynshong nongrim na ka sur kaba ngi ïohsngew sharum shaneng, ka sur kaba ud, ka sur kaba khñium, ka sur kaba pynpaw ïa ka jingrit mynsiem, ka sur kaba pynpaw ïa kata ka jingsyier mynsiem, bad ka sur kaba sngewsynei ban ïakren ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Te halor kata ka nongrim ba ngi la rai ban seng ïa kane ka party bad ba ngin jer kyrteng ïa ka ka Voice of the People Party. Bad kumba ngi la ong ba kane ka seng kaba ngi la seng kan kham pher pat na kiwei ki seng saiñ pyrthei kiba don ha kane ka jylla ka jong ngi. Kam dei ka seng kaban shu kut tang ha ka election, hynrei ka dei ka seng kaban leit sha u paidbah, ban hikai ïa u paidbah, ban pynsngewthuh ïa u paidbah, ban pynshai ïa u paidbah ha ka jingïadei ka jong u paidbah bad ka synshar ka khadar. Ngi wan ha kane ka jaka bad ha kane ka por kaba mynta ba ngin kham pynleit jingmut kham bha ha kaba ïadei bad ka jingïadei ka jong u paidbah lane ka bynta jong u paidbah bad ka synshar ka khadar. Lehse nga lah ban sdang ban buh ïa kane ka jingkylli hapdeng jong phi. Ngim wan hangne kumba nga la ong tang ba ngin shu pan ïa kata ka jingkyrshan na ka bynta kane ka election MP shiteng samoi. Hynrei ngi wan ruh hangne ban pynkynmaw ïa ngi ki paidbah, ban ïa hikai, ban ïa pynsngewthuh. Te ka jingkylli kaba nga kwah ban buh hapdeng jong ngi, hapdeng jong ngi, ka jingkylli kaba nga kwah ban buh ha kane ka por ïa ki paidbah ka long kumne. Khamtam ïa kito kiba la ai ka jingkyrshan ïa ka party Prah. Ba kata ka jingkylli ka long, balei nga jied ban don ha ka Voice of the People Party?